Tu bishar hok yang aku beli, bat pensan ya kekam jonga, persya kejai ben riu bamman, now riu syukur, bat riu bam hok tu pelai jonga, namar melong beli jonga, bat kabor jonga. Aku tengok pa, badukun, bat bensim, bakhuid. Kajing jong try jong Jesus Christ, bakajing kajong blay, lam bakajing slok jong mensim bakhuid, kindon ringkat bat pi barong. Ngadap bakajing sengamu ke bakrau yaw blay try kendrat nong bo nang tau. Ubla khot yang iway pi way syakani kajaka. Ban yaro, ban sengamu, ban aingu, yaw blay. Na kebenta ke jingkat ku, ke jingai ke jeng u, ha ke jing ke jengi iway by way. Kam tam menta ke sni, ni wan syek ni ke jaka, ban duai, ban sngap ban syashkor di ke sur ke jong play. Bat kam tam ban ai mensim, ban penslur, yai ki long mi ki jongi. Jong kene ke zone 7 ki bakin thum ka parish maubri ombir maulasnai omsning bat umsohlait kane ka pen pau ke jingwan ke jungi menta ke sni ban ai jingken man ya kini ki long mi ke lo menta ke sni nadu menen ke sni ban menta ke sni. Ni kwa ban ong ya pi ki long mi ba e baro ni don ringkat bat pi ni ya ringkat lembat pi hagen dia jong ke jing ke jong pi ban kershan ban ai mensim ban penslur ya kan dia jong ke jing ke jong pi ha ke ju kapor ngapen pa ke ji ngau ke bakrau yaw blai kam tam la penla ingi iway pi way ban wan sik ni kajaka. Napin pau gajing kublay sengamu, yai pada liyo yaubor, ipadai pada rangba jangan ke parish umsohlait, bat ringkan ipada syndrome, ipada John Paul. Kumjuru ya pi kilong pa, ki brodar, ki sister, pada pi ki pa ki jong play jangan ke zone 7. Kita bisa kian ang ito lupa. Utray blay wong kumne. Hak mi kan kli ki jing teb jong pi, bang sa se pi na ki jing teb jong pi. Kopa jonga pangan saya lambiang pi syakari Israel. Bapin setim bang long try. Endang kli ki jing teb jong pi. Bat saya pi na di jingtep jopi, kopa jonga, kan sabo ya umensim jonga hapi, papin sa pangan sabo ya pi hakari jopi hi. Hang ta pin sa tim bangau try ngalakuren, banglale ya ka uong try, katien jong try. Try
nakashitiu Paulus bakhuid syaki Kristan harom. Kopara kitul kimelang hakadok kimla ban pensob hayo bleng. Henry mapi pinlong hakadok kilong hau mensim. Ladau mensim ublei usyong shisha hapi jar ubam don yaw mensim jong Chris day ujong u. Henry ladau Chris udon hapi wat lagi met jong pi kila yap nakadau jong kapok ki mensim jong pi ki im nakadau jong kapok lada mensim jong uta ubalak pen mikpat yau jisu nakajingyap usyong usaha pi uta ubalak pen mikpat yau jisu nakajingyap on pen em yaki met bayap jong piru dau mensim jong ubasyong basa hapi kani petien ubleng Yesu yau belai. Gospel bakhuid kat kumuyo anis ha kata kapor ladon uwe ubreu ubala kempang Lazarus na Bethania kasinong jong ka Maria bat ka men jong ka Martha kadai ka Maria balapen sle yau try dagi jingi ubi kon men ku parabi try jong Jesus Christ sa jisen ngi dam dagi jis ngong ka bakraw yau blai try kan rat nong bunang thau ubla sumar la yada yangi hakarukom kham kerpang wala pelai ngi wei bi wei ban wan shakni ka jaka ban saki ka teng ka nam ka jong u sa jisen ai ku blai yai pada rangba pada leo yau bor ki pada John Paul ki brother ki sister ki kadkis ki rangba balang bat kham kerpang ya ki long mi jong kani ka soon 7 Akan ka jing keduk lang ka jongki ngai scam bagle yo shibun ka jing kai na du menen ka sni bat menta ka sni ai bagne ka jing keduk lang ka jongpi bau blai nang a shu ka jing shai ka jing shampang ka jing seo thu ha ka jing em ka jongpi tham tam be pinang la ban scam ka jing ngai pinang la ban ronra e ka hima ka jong play hang nias la birthday Hadim la shashkon ka jika jokting ka jong play ha ka ni ka stamp baro likely ka jika jokting ka jong play
menta ka sniu try basan jung ka Poland ka khot yang i wei pe wei wan pusan ka phang ka jing em ka jing yam bat ka jing mi pan ya ka jing duai ka jing kat par ka jungi ai bo blai try kan rat un snap sun a ya ka jing duai ka jing kat par jungi wei pe wei Kajubab jong phi kalong. Ni kerpat yame kutrai. ni kat par ya me ko try Ni duai na kabenta Upo Francis, Archbishop jong kajala Nyamba Shillong, ki Bishop, ki Lindo, ki Riniam, ki Catechist, ki Nong Tray Balang Baro, ba Ublain, un ai haki ka jing start, jing shempang, bagin sya yalam ha kabur umen siem bakhuid, bagin yalam ya ki pai Ublain, balapan kamti haki, ni kerpat yame kutrai. ni kat par ya me ko try Na kabenta karampai Kristan jungi, da kabashim benta, hara jingknya jong kamas bakhuid, hagi sniu try, badda kabaya, jing syashitam jong Jisu Kris, banginang yasariem badi Kris, hakaban iya lagi para beriu, ni kerpat yame ko try, ni kat par ya me ko try Nakabanta, kiba pang kiba stom, kiba dan haki yang gisem, kiba dan haki shnong ki thau, kiba dan haki jaka ba pher, bat kham tam kiba dan haki hospital, kiba dan haki jaka ki babundan kajing aje sumare ki, blai try kan rat, to ai ki ya kata kajing ko jing kya met ba mensim, nakabanta kane ngi kerpat e me ko try. ni kat par ya me ko try Na kabenta kinong kitam jaga sun segan jungi. Kamtam idwai na kabenta I presiden jaga sun segan. Bau blay unten like no loy ya kijimpang kabalakta. Ya kalong ren yen jungi. Bayin don no ha kamet kabakoy kabakia. Na kabenta kane mikir pa yeme kutray. Mikir pa yeme kutray. Iduai ni kabenta kinasisar jong kari bakang tamha kane kajala kajongi bagi sisar ka hok bagi sisar rangkat bagi jin yang senang masiliang keman yano ru na kabenta kani ikerpa yami kutrai ni duai na kabenta ikun samla jungi, bagi don kamen sim trang, man long kum kilong do kiruniam, ha kaban pen priang ya ka kubor babau Kris, kam tam ha kine ki dong bat ki thain jungi, ni kerpat me kutrai, Iduai na kabanta ki santali parish ba kilungdo kilungiam ki batrai haki kinda barbor do musim ble kindon na pedang kamet ke bakhuid bakia ni kerpa di me kutrai ni kat par ya me ko try Iduai na kabanta ki long kemi ki balawan ban yashim benta ha kani ka women's day bat ki tu ki bomla banwan yashim benta Nimlong kikmi kibashisha bantai ya kayeng halor mau siang bat nimlong kinong muna yala kikun kikti ni kerpat ya me kutrai ni kat par ya me ko try mentang singa sipor jar jong ka men sim ban bo akma jong play ya jin kam jongi wei pe wei Shimbaru kisi
ngab giji knya jonga ba jongpi kalong pleng hu nak ma du blai pa bran bot baro tos ngap yangi ko blai bran bot baro bato ai bi shakri jongmi ha gi ba milap sia ya giji kai jong giji ngai kristan kin yo jingpen khoi da giji trai kam jong kan ne giji knya ni pan kan lembau kris utrai jongi amen da shisha kalong basong hak bat kabadai kadai ti jongi giji pen em yangi aman la kapor bagajaka ban ayu yame ko kenra ko pa bakhuid ko blai ban bor bam jikun lingbau trai jongi uji sukris naman mo u kum ubre basisya ula yam na kabenta ula sus uparalog jong u bat kum ublay bam jukun ula penmi pan ya u la ka jintam jong me try jong Jesus Christ daka bor bagajing tray jong men sim bakhuid me ai jing im ban pen khud me tang ne ki kai baro ban nem ju sange ban lom holiday yellow pan number 2 ba mi adu ba step kasni enter wa knya kriam bakhuid katang ga jong me namar kata ko try kat par red yame badau jo men sim men sao ban pen khud ikne ga jin ai ki bai lawan ran pen kentang yaki makin kala sha kamet bekas nam jong kon jong me utrai jongi uji sukris ubla ko mi pen menta kini ke jimaya nama ma uhi ke me bla it no ya ulai sim ya ku bad ba ai no ya me ula duai ke ku ula dia bla ai u ala kisran u ong so sim bat bam na kan pi baro nama kan ke lang kamet jonga ya ban IT na ke benta jongki ha keju kurkom daya bam ula sim ya ke kuri bar ba ai ngo biang yame ula duai ke ku ula ai ka lagi sunran u ong toy sim batu di na kane pi baro na mar kane kalau ka kuri jeung snam jonga jang jutang batma bam jikun ya gun penme na ka benta jongpi pada ka benta gobun ya gun ma ki pom to le ya kane ban ken mau yanga kajing maya jong kajing ngai lambat ki balajet jome kerpang rengka berkamaria te soti bakhuid bakmi jong ublai rengka ber joseph bakhuid ukurim jongka lambat ki apostol bakhuid bat ki matel bakrau buram rengka bekiri khud baro ha ki ba nyishania banyo kaching yarap na kaching yasat lam baklam kod jongki hakmat jongmi Gigar pat ku try
Tuai bau ni jin kenya jing pen yasuk jongi un pen roy ya ka suk ka san bad ya ka jing penim ya ka percay baro ka wei tus ngeu bha ban pen skam ka jing it bad ha ka jing it ya ka balang perkrim ne asla percay rengkat berusya kri jongi u Francis pa bakhuid jongi watch bishop jongi u Victor Lendo ka kenhun ki bishop Kilendo baru paj baro ya ubamela penlong ujong mi. Tus ngap ya kijing duai jong ni kijing kesem kabamela khot balum lang akmat jong mi. Kuk pau bayi sebun ha kijing isnei ka jong mi. Tulum lang ya halade ya kikun jong mi baro kibrasa priang hasat lak ka percay. Ya kimen ki para jong isin rang bagentay kibala khlad no. Baria gitu baro ibla penso bahaya meswa bakin klat na kani ka jingem tu priang yaki da ka jing e chaga hima ka jongmi hang tangi kermen bandon bad ban ya hunlang da ka burom jongmi da ukres utrai jongi da wa methe seya ka perthei ya baro ki jing bha Daung lambat o baraung kalomeu play pa bor ajilang ko wei jong men sim bakhuid baro ka buram jero junom la junom amen kumbalo kami daw nong pen im barkunai kaini tin play nginut ban ong ko pa jongi long ka bakhuid teng jongi God try Jesus Christ mi belong apostol jong mi ka jing suk nga iap ka jing suk jang nga iap wat pe ji pop jangi en rai ka jing ngai jang ka balang ka jong mi ba ka jing spon jong mi to ai ka jing suk ban chili ka we kat gom ka man jong mi ma mi ba em sun cha junom la junom ka jing suk utrai kandam rabor ringkat bat pi toy trai ka da ka jing suk I wei ha I wei pan pop jang ka perthei sung lo kitu la kho ching khawai jong khun lang bron Ni kat pan ko blay ben bot baro ben nyau yang I brabor ap deng di khot jong ta ubay ka met bagas nam jong u ni ya bam ya sim ubasin char uba em sin char junom la junom do try kat khu ya ki pa jong mi ki batrang ya ka ji e jong ka ji e jong mi bato a bega kata ka ba ki ang non da ki pasat men sim jong mi
kin yop dang ru na ka jing sbon jong mi ni pan kan ling ba pres utrai jong ni utrai don ringkat bat pi u blem bot baro on kan ku ya pi ukpa barukon bat mensim bakhuid to leisuk i bachakri yaw trai da ka jing em jong pi